nơi udah way nấp đang saïantis bah pawnam berbahasa kana madu mentah hang ne po slap pyrthei jongi ba uneu saïantis la ai ka jing mentoi sibun ya ka emlang salang hang ne po slap pyrthei jongi hakane ka juk ba mentah bat kham tam haki lain pule puthi bat kham tam hakakot science ka kertang chu uneu saïantis ka dai Stephen William Hawking ba uneu saïantis la shakha po ka ka jaka ka ba kertang ka Oxford ka badan po England malah syakhay une hakat pratarek ubana Januari usnam siajar kendai spa sapuar ba uneu saintis Stephen Hawking usapau nam kadai Hadien mulala ban pensyal ne ban batai benia halor kane ka wai ka jinglong jokateka hau bat ka kerteng jokane ka jinglong jokateka hau kadai kata ka black hole uneu Stephen Hawking ula batai ba lada kane ka black hole kawan mi pau hajan joka pyrthei jongi lane ka pyrthei jongi ka let dan hajan jaka ka black hole kan kecet lane kan tan ya ka pyrthei jongi maka sepelong ya ka pyrthei jongi bahkan prapom lane luet lane jarngai anda kan ka black hole kal dap kecet ya ka pyrthei jongi balai turu ba kan ka black hole kala mi bun sien hapo ka te ka hau bat kala kecet ru bun teliki met benang bat kham tam ya ki mau ba ki khat da ki asteroid lane meteoroid lane comet aktin parang bat kini ki mau ki badan hapo hau makanya ka black hole bun sien ka sai gejet lenter ba ye ki mau namar ba kini ki mau ki sakma hakal lang saudang jakate ka hau I support the ALSI spike challenge. Kane ka jingkiran ka ba pias ngomenta ka de ka surkran jo new scientist ba new scientist upanan kambet de ki komputer ban kran ya ki brio bat ka ka dak ba pelang new scientist bon kran ling ba ki komputer ka de Hadien ba new scientist hakarta ka ba arvoice nam uneu saintis ulayo ya kata ka jingpang amyotrophic lateral sclerosis lane kata ka jingpang jongka dekat met jong u bat ki dekat met jong u kem trai kam shu wat tang ban yai ru umla shu hendai tang ka kle ka trai kam bai bat kum tau uneu saintis haban pen kam no de komputer ban keren ya ki brio bat haswa ba uneu saintis Stephen Hawking unlet no na ne pos la pyrthei jongi uneu saintis ula keren shwa la ne ula Maham shwa ya ki brio ki basyang basa hang ne hapo ka slap pyrthei jongi bat ka jing Maham chung u ka lang ba uang ba ka ne ka pyrthei jongi kanom ne sa shirta bat kan sapoi ka por ba ka ne ka pyrthei kan sa jar ngai no la ne kan sa jot no la ne kan sa do no bat sngap hi ma phi ki jing keren chung ne u saintis khindiat halor ka jing ja no cha ka pyrthei la ne ka jing do no cha ka pyrthei hakis nam ki ban sawan To stay, risks annihilation. We can neither anticipate nor control. to sa sisin an pensyai biang nanga ya kan ka jing keren chung new scientist ulaang ba kan ka pyrthei jongi kan nom im slam shu bat ka daw kala bandai na kine ki daw bat ka daw ka baning kong ka dai ka climate change ka bamot ba ka jing kiu chung ka jing shet jing kreat la ne ka jing kala chung ka sun benang hang ne po slap pyrthei jongi na ka ka daw kine baroh ki jia ka daw ka long ba mangi ki bryw hi ngia le hi bat kumno ngi ki bryw ngia le ka daw ka long ba ngi ki bryw ngia pam ding pathar dan ngia penjat pathar ka mariang bat yakini ki baroh ngi le dai tang na ka daw ba ngi kwa rius pa la ne kwa pisa balong ba kan ka jing le klam per khat arsin mangi ki bryw ka ne kan dai ka ban sabu jing mai kan ka slap pyrthei ka jongi bat ka daw ka ba ar pa uneu scientist loang ba ka daw ka dai ba kan sawan biang ka por ba uneu mau na po hau la ne kita ki asteroid kin sawan hab biang chane po pyrthei jongi kumba ki ne ki asteroid la dabonon hab menchwa haka jok ki dinosaur la ne ki jerusik hang ne hapo slap pyrthei jongi bat ka daw ka ba lai pat ka dai na ka ne ka jingpang virus uneu scientist loang ba ka daw ka ba lai ka ban sa pendam do ya ne ka pyrthei kala bandai na ki ne ki virus bat pet tang mentaru ngilai I bakari China kelas na yu neu coronavirus balong balada ka pyrthei jongi mentakam sim lala bantelakam yu neu klam coronavirus kum takari China bat pila ban iru tang nang neu klam coronavirus haka bakari China kelas na ban pendown yakari Amerika hendrei sudan bok no pat bakari Amerika lem kiwi pat kiri hakal lang sodong cakap pyrthei kila yu dawai ban penjam yu neu klam covid kat kendai bat la danru ka jing ong naki spy jogari Amerika kila ong ba kari China ka snayu te virus kumuta utiar le thma nak banta ka World War 3 la ne ka tak thma ba balai thu ba la kari China ka la ban test shisha la ne ka jing test jogari China yu te khlam ko bet khat khandai u khlam feel la ne u khlam sab ai kumta kari China kan sa long ka ba job thiaw ha ka thma ba ka balai ka ban sakhi
bat kadau ka bakado bat ka bau new scientist Stephen Hawking ulaang ba ka perthei jongi kan sadam no asian kala bandai na kane kan nuclear war lan ne kata katma nuclear bomb namar balai wang kumne namar bakiri menta syaj kidang yat be khmat ya ka jing sina jongki ya kini ki bom nuclear namar baki ria kalang sodong juga perthei ki tep baki bom nuclear ki bom ki baklain do tam hang ne pos la perthei jongi namar balai batang uai bom nuclear ru ubahe ba ula ban pen omlot ya kane ka perthei jongi baroh kawai bat kumta kiri hakalang sodang cakap perthai menta kidang ya be khmat ya ka jingsna jangki tiar relatmal ne ki bom ki ba pher na une nuclear bat ya une bom nuclear ru lasna na une umar cakamar yang ubakertang uranium balai thu ba une uranium lala ruban yo nang ne napok jela ka rikasi jangi bat dai nak ne ka daw ba ka sarkar India lam ki bynriew ka sarkar India ki le be banwan chakane ka jela ka rikasi jangi ban yo ban wat bani la ne ban pej bani ya ka jingdan chakane ki uranium hang ne ha po ka jela ka rikasi ka jangi barabai dai bu ne uranium ki bynriew hakalang sodang cakap perthai ki wat ba yu ne uranium kenang ban yo asna bom nuclear namar balai bu ne uranium udai uba best phala ne uba biang ba ban sna yu bom nuclear namar bu udai uba khlain ba bat pej hakabaya dai bat ka jingti uranium hapo kana ka jela jongiru akapor ba sarkar jela karang sya kil air ki bami ne utai uranium kala pelongi ki bynriew ba yo pang khlam la ne yo pang anna hang ne hapo ka rikasi jangi bat pejru yaki wa ba ki bala shakta bat khamtam ki marat ki dokha hakaba ki uranium ki la toj ki wa ba ki dokha ki la suyap khamaka hang ne hapo ka jala ka rikasi jangi balong ba dei na ka daw bo ne uranium ulong uba best phala ne uba shirkai bha bala ne uba ma bha na banta ba snayu bom nuclear bomb te video lakut te fisngo kumnoi ka jing batai ka jonga halor ka ne ka jing kiran chu new scientist bala da fisngo ka ba sengo ya hap sa share kan ka video kenang bagi bynriew kinya tip bat kinya le ban num pendo le ne penjat ya kan ka perthai